Burom ke jingo nga ai syo belai ngi ai syo belai. Ubadai hok ban yo nga ai ku belai i pi ki para bangai be i. Kumju iki parlok bara away pu way haka kerteng ke batiang ke baim ke badan bor ke jong try jingi bo ulang u Jesus Christ. Kene ke por ke ba menta. Bangyan ya lek ban ya ngap ban shashkor ika ketin ke baim ke badan bor ke jong try jingi bo ulang u Jesus Christ. Ka benta na ke ketin jong bleh na ke por ke bangyan ya puson ika bangin perkat lang kata kalong syapang ke baong don riuteli baki long kata ke bo blay isi shisha. But riuteli baki long ke jingijli hao. Kanong rim kalong probab riu lenong dekat ke bakat riu. Ngap ngan pulih. Dan riuteli ki bau try u isi shisha. Hen riuteli ki balong ke jingijli hao. Hen riuteli baki long ki bau try u isi shisha. Hen riuteli baki long ki jingijli hao. Kini kin riuteli ke banding kong ke kemat kebesarang. Ke bau try u isi bah kemat jeng u kolong ke ba ijli. Day te kedau ong naka chichi jong Jacob Saulu nang dekat ke benriu. Saulu nang dekat ke benriu. Ikintin ki boong kumne. Hynriew u ai ke jing ai ke ba kampun. Naba kumta la ong ublay u yale persya ye ke ba sngau kraw. Hynriew ha ke ba sngau rit u ai ke jing ai. Ublay u isi bat kalong ga jing ijili khmat jengo ka doknot ke besarong ka khmat ke besarong. Kene kede ke persyak yo belai. Ngi barok ki kum ki khon jo belai. Nga kan tu nga ya weri pi. Tu ngi nang ban penrit yela de ha khmat jo belai. Ngin penrit yela de kum khon long ha khmat jo belai. Ka baar ka baong utlik u balam ler. Utlik u balam ler. Mut kene kede kata hakmat jom belai kelong ke belai isi bat kelong ke ijli hau ro kum jo. Neng ta ong nak citi jong Jacob laile nong nak hot ke benriu ulang utelik ulang ke ding. Kata ke pertai ke jingbam hok long utelik. Ha pedeng ke hot net jongi uba pentingit ika met jongi baro snap. Uba pentingit ika met jongi baro. Kene kelong kata ke jing lam ler bat ke batok ke syukur kadai kalau hakmat jong belai hakmat jong u belai jongi bakalong kata ka jing ijli bat ka hakmat jong ku ba u isi yekine u isi yekine kabalai ba penmi ka kti ba penmi ika snam ki ba loi ong na ka Lukas khat prala nong de khot ka ba arpo men om penyap ke men om penyap ka mot ba ka tin jom belai ka khang yanga ka khang yepi ka khang ngi ba ka jing penyap hakmat jing u kolong ka jing ijli but akmat jing u kane kadai kata bau isi shisha hadu kata ke bau isi ya kata ke besau ke ba tin jom belai ka keren ong kum ni ka donut ke ba pun ya ka jing perkat baman Kadoknut bapun ika jing perkat baman. Kamumut ununu bapun kinu ki jing jaklia ki kam baman kadoknut ubreu. La ubreu nunu ubreu bapun ke jing perkat baman kadoknut jungi ublay u isi bat akamat jing u kolong ke jing ijili kolong kane. Dei te kedau ong naka Lukas nriu nang dekat ke basau pausan ke baong ubreu babha ubreu babha usai ke babha nak kata jingkan show babha ke doknut jong o ubreu baman usai ye kata ka jinglong baman jong o nak kata jingkan show baman ke doknut jong o kata nak ba shlai ke sentur jong o ka keren kono kata na ong kumni da nak ba shlai ka doknut ka sentur jong o ka keren kata ong kechin ke jong belai kini kedai lana dot na prengjing ki brew pun kono ka i kambeman ha ka dot not ba perkat ba pun ka jing kambeman ka not jong pi kini pitip ha khmat jong belai u belai yo i ka dot not jong pi ha khmat ki brew ngin la ban buri ha khmat jong belai pin om la ban buri ngin om la ban buri kini kalau ha khmat jong belai kalau ka jaga jing ijli bat ha khmat jong belai u isi ye kini hadu kata aduk kata-kata. Kebesan pat kebeong ba ki kejat ke step ban pet sya ke snail.
ki kejat ke start ban patch ke besneo hari ken mau ke jing snew hi baro kalong hakmat jong belai kalong ke ijli ke besneo baro hakmat jong belai u belai isi ke besneo baro u isi de te kada ong Paul apostol chike ka Thessaloni ke bening kong san la nong khot ke ba ar po ar ong topin ken dia no ni ken ja besneo baro kamut padiap ken dia no ni ken ja besneo baro kum ki jat ben reu kum ki breu baro pitip ba pide ke jing thau ki ba koridor jong blai pi la penlong i pi do blai pi long kum ne ke bangelong henry pitip ba blai isi ke besneu ba akhmat jung ko long ke ba ijli ke besneu hari ke ktin jong blai ka ong ye pi ka ktin jong blai ka kreneng ki ong bangin ken dia no ni ke ken ja besneu baro upol apostol ong biang Aci pola apostol cik nong rom khat ala nong khot ke ba ar po way uang what I bon job me de ke besneu hande to job me ke besneu bat da ka ba bha kata kalong ka kchin jom bele ke kran ngi bangin dei ban ken dia na ke ken ja besneu baro ba ka jingem jong pi ke jingem jong kan shin shar da ka jing bha jong jisu da ka jing bha jong bele kan yo ban shin shar ye ka jingem ka jong pi ke jingem jong but kaban reu kaba ang ubasaki lamler kum ubreu ngimde ban saki lamler ong ktien ke jong blai ong Lukas kat prada khot kaba arpeu ong men saki lamler kamut kamde yangi bat kamlong yangi bangin ya saki lamler beladingi long kaba saki lamler henry kalong kadei kaba persya yo blai bat kadei persya e ka ktien ke jong blai dei te kadau hakane ka por kini ki reu to le pitip nem hakmat jom belai kilong ki bau belai isi bat akhmat jom belai kalong baki dei kita ki ba ijli akhmat jugo hari ni kum ki khun ki jom belai ni kilong kum ki khun ki jom belai pi dei kum ki jing thau ki jom belai henry kini barong is nyau thu bagine ka dei ka pop kini kedai ka pop hari ye ka pop bangi dei ban yelek persya ong hebru khat ar khot ke basau pimpat yelek persya daga pene persya bat ka pop hadu banda mi islam bangin yelek persya e ka pop bangin dei khun teng ba ka thma ga jong pi ka thma ga jongi bangin yelek bat ka pop ngin yelek persya bat ka pop hadu banda mi islam wat kata wat mat wat taba e ka pop ngi dei ban yelek persya ye ka pop kumno lada pim yelek persya e ka pop lada pi kongo hakini ki in riuteli henry pin longkum ki breu ki bayai le ekapop lani pile pop pin yap hi ong esikel khat prada khot ke besau ke bang kemen sim ke bale pop katahi kan yap kan kemen sim ke bale pop katahi kan yap henry ngim dei ben ko ngo ekine henry ngim dei ben ko ngo ek ktin jom blai ngim dei ben ko ngo yo blai ban yale persya ke pop ban periap na ka pop re kom jo henry ai bagni ke ktin ke jom blai ye ko pinang ban rikop ka donut jong pi baga ktin jom blai ye ka ban yo sotit ka donut jong pi kum ong kitab jingruai sam chispa khat khandai de khot ka ba khat wei ong ngala rikop e ka ktin jom me halaka donut knang bangan om le pop ye me ong ktin ke jom blai snap ngala rikop e ka ktin jom me halaka donut knang bangan om le pop ye me de ka ai baga ktin jom blai baga ka ktin jom blai ye ka baga yo ban shong karai ke donut jong pi baga ktin jom blai ye ka baga yo ban sotit e ka donut jong pi baga ktin jom blai kan yo shin shang ke jingem jong pi ko ki lok bai le ka ktin jom blai ke yo ban shang ka donut jong pi shap ting ban le pop pi shap ting yo blai pi shap ting ban le ka do bisniu pi shap ting ban thok pi shap ting ban sekilam ler pi shap ting le ka do bisniu na mar balai ka ktin jom blai ka yo ban sotit ka dap kar hai ha ka jingem ka jong pi de ka dau ki bring ba record ka ktin jom blai ha ka donut jong ki bekelong ki khun ki jom blai kita bala kha no blai kim ju le ka pop ong na ka chi chi baning kong jong yoni slide nong khot ka ba khandai ka chichi bedeng kong jong yoni slide no khot khandai ke bong wei puwei baro bala khano blai jule ka pop namba usumbai jong yai sa apo jong te namar kata la bani le pop namar balai la khai no blai de ta da la bani le ka pop wei puwei baro uta ule usumbai ka de ka ktin jong blai le ka ni sumbai ka ktin jong blai ka ban shang ke don jong pi ka ban shin shar ka jingem jong pi bat pi snap pi shash kor ka ktin jong blai bat pim ka kiyat pi kat kum ktin ka jong blai ko kilok be ke ktin jom blai ka yo ban long don jong pi ka yo ban dap krai ka jing jong pi pi de ki khun ki jom blai kita bala khan no blai om de bala khan ka do na ka mon ka snamu breu henry kita bala khan no blai ki breu bala khan no blai klong ki breu bala kho lor ki bala kho ka jing long barim bala kup yo breu ba thamai ki ba im ki ek ka jing long ki ba thamai ki ba ka jit ki ek jing long thamai no utrai te kini ka long ka jing slok ka balengkat u blend kar khui pi
un pendap ke jing kerkui pi unang kerkui gi por barok ngin sei kenduk ke wepat ki por ban sngap syusyu ke ketien ke jong belai de tuan ke por pendam jing duai ke belingkot hakan ke por ke mentang ini duai try nga ai ngo ime nga snyo ngo ime abelai ngi snyo ne ketien jome shisha don riu teli ko try ko me isi shisha bat kelong ke jingijli ro khamat jame ablai ai bor ngin yele persya ikine ngi tip bakini ki barok ke ka pop ko tra ai bor ngin job ikine ko tra jisu don ringkat ki por barok nang pensyait bor kersian bor ngi ablai jangan nang kerku kini kintin ke bayok snyau wei poi ba syak skor ko tra jangan ka por ke baken ta kerku ablai kini ki lok barok blai ngi ai ki por barok ame jisu ngaduai ngapan ngini kerteng mo jisu hala kertaru di amen amen ublai yo ban kerku fi un kerkui ngi barok ngi sikenduk ke weipat namata ke borom jeng amen